Nakwa ban ai khublei phi ki samla ki bala ai haki comments ba ki pan kam pan jam nanga tikalong ke ai ka ba umla ban long ba kita ki samla jongi ki badaki hajar ngut ling ba ki messenger ki bangalayo ya kita ki hubor naki ba ki dei ki ba khlam kam khlam jam kamut ba umla asyu bangan nyong ngamla asyu ban jubab kita ki message jongki coba ki penpau haki bagi ong to ai yang kanu kakam bangan nya akali ne bangan trai kper ne bangan trai kanu kakam ru kap to pi ai tang bangan long permanent dikata kalong ke babakala namar ba ni ki briu ni dei bangin wat ba bangi wan na kanu katinai dei tang mga kalong kami kebala ban ai kam ya baro kita kisamla khasi jongi baro kikme kikpa kidon lala kijong kisap lala kijong ki kam kijam kiba kitrai hakaba kipan he kipan sannya kikun henry kikun kim ju shim yaki ei kijing hikai jong kikme kikpa kisupet ya karong phong kisupet yakaba itenat kim jupet iki kiba kidawat benya lakalong kam kabasuk na kaba bat kaba ngakwa mangan pensyai susu hang ni kalong ba ni ki khasi ni juyo sngo ba ki ong ba ka mati jong khasi jong ni kakut tang simati tianungin kena kata kakentian kebangi ju asno nadu ngidang khalong khna ya kata baki ju ong bet ba barok hat kita ki kam ki jam jong ni ki khasi ki bangi lapau ha ki babun ki leng henry onda ki khun kim yo issue ya kita ki jingbut den jong kita ki khun ki jong ki tikadai kane kata ka banga kwa banwan ka pang menta ha kane ka real kepada nakabenta kita kisamla kiba kerdu kam tengah kuat ban pensyai hang ni ba ngangadei kalong kemi kaba wan nakayeng kasam kaba jutrei halaki kam lajong di ngadon shibun kikam kiba ngalaju ai kam ya kiba bun ba kiba hakimi kisnem kiba ladep kadei kakam kabae bah kakam kajonga bat ki babun ki bawan kap tu kat ni ki bane bun ru takamut ngala banyu ki ba henrius nem ki ba saus nem te don tang iwi belane hadu kumba iwi bat arngut ngala ban ong ki belane palat ya expose nem bat kita kilalong sisya kajing kertu naba kishimi ki kam jonga kilong ki ba henry ki yaisha ke henry ki babun hi ki bawan banpan kam nanga ki pan ningkong ya kakam ondala ai kakam pat kim kwa ai kakam ki kwa tang ya katulok dikata kalong ka ba bahaya nga bangan ai kam ya ki khana ki jongi ba nalor banglaseng ya ki kam ki jam nalathiet bun ki tiar kitar ki baya dei bat ka bakery ki baya dei bat ka restaurant ki baya dei bat ka poultry nang ta ki ba dei bat ki jingthung jingtep aju thiet bun ba tang ki khiu sentiu tang ki ba bun jat ki sentiu ru henry kalong ba ki nong trei jonga kimla ban sha ya ka kam ka jonga kalong namar ba ngadei ka briu ka ba om jupen sat age wat tang san minute ru kamut ba ar pusau kan ta sisngiru ngasngo padam namar ngadon kita ki kena training ngadon kaman aja hikai ki ha kita ki babun kita kam ki badai kum ha ki jing shet daga jing shet ki dan bunjat ki shet ha ki cake ki shet ha ki ha ka restaurant bat ki ba shet bunjat ki jing shet ki ba ya dei bat ke guest house ke baki priu ke bawan nakeleng kari ki kuat ki jing bam ki babun jat ki don nak ka sngi ki don ki bakwa bam daki jing bam Indian
kidon kibada kuak hanang banyo kijing bam khasi jongi kidon kiba kuak bam kita kijing bam bikum kata kijing bam jongki kiba bam syarif haran kata kamu ngadon kam ban ai jing hikai shibun bah ya kita ki khana ki jongi ti kidon kat tu kat ni shisha kiba lala kiba lak pele la ki dukan la jong ti hendra kiba bun pan ki shem jing namar ka kam jonga kalong ko ba bah ba shisien ba pila wan ban tre bat ka kam ka jonga kalong ba hab banda pala jimut namar ba dei ba syuku atang kapisah te kidon ta de ki khna ki ba wan tang shitayo atayo ru kidon hi kum kita ki bala yo jimun to shibun kita ki de ki khna ki ba wan na ka than mo klop kata nga kwa ban daya thu hi ki ta ki khna ki bala yo jimun toy ki ba la pen pau hanga ya kata ka ding songu ka ding so burom ka jong ki kalong ba ki ong ngalawan ya ka training kaba hadon bosku ngalasiu khatsan hajar ti kita kiding syat kidi ki bangada siu da kador khatsan hajaru ngamla ai ti anti ki yung ngamnang ai ondang ngalawan bak phi menta tang shitayo kini ki ngalala bangan dia ban ngalayo ban ai so bahaya ki paralok ban ngalayo ban ai so bah khamtam ha ka Christmas ngayo ban ai ki rang ba niam ki rang ba abalang kum kita tikidon ki bakum kita ki bawan tang shitayo ru ki layo jiman toy namar ba ki dei ki bada pendat jimut hana ki don pat ki bala trai hisnem ru ondala kut kata kam ki syuk pensat bat kim pendan kam ya kata kasap ka bang lahi kai ki kumno ba kin da pelet jimut ki kam tikita ki long ba kata ka kam jonga ka ba ngasukwa bangan ai hang ne kumno bangan ai kata kalat bakin nang bantri ki kam ki jam kalong ba kita ki kena samla ki ba pun yang baki kedu kam nganam la bangan ai kam ya baro iwe kalong ba ngan shu ki kai phi kumnu ba phin wat ba phi wan nakanu ka thmai lada ki kmi ki pa jong phi ki de ki ba don ha kanu ka kam kamut ba phin shim ba ka de kata ka sab ka jong phi ka baki kwe ki pa jong phi ki la ai te la da phi shule shim no ya ka sab jong ki wei pat ka long ka jing petsat ya ka ko bat ki don kat tu kat ne ru ki ba shupdeng ya kata ka jing kai jong ki wei ru kata ka long da ka ba ki pele jingmut henrei ka ba dan kam hi ka dei ning kong ka ba phin wat kumnu ba ki kme ki pa ki la pan he pan sam ne phi kanu ka kam ka ba phiwan na ka kam jong ukpa ka ba pilalong brio man brio kamot kata pin simti ka kam ukpa da pio I ba ka kam ka jong ka keme ka ba I saiso ka ba khambyang ru pin simti ta ka kam ka keme kata kalong bangaru ngabut den ya ki ki jing hikai jong imei jong pa jong ki men ki jonga ti ka dei bang sim ya kita ki jing hikai jong ka yeng kasam ka jonga bang sala bang ai jing hikai ya ki khana ha ki babun ki liang na ba ngadon wei imen baju hikai yang ana do dang khalung iju syat ki asyar bat nang tai don wei bat imen baju hikai yang aban syat ke bat kumno bangan dro ya kumno bangan le ki plan jang kiyeng kisam ki basana kat kum ka jok ru ngaju yo jing kai ne ki men bat nang tang adon sei wei imen baju su jan ngaju but den ya I kumno ba isu bat nang tapat ngaju but iki jing hikai iparo kumno bi jurap jureng kamot ipai don ka farm don ka estate kamot ijutung iki ding so mentang adon tang ijaka ibarit baharu ngalala bangan thong shibun ki jak ding so bat ki babun ki parlok jonga ki juyo mat iki kita kiso ki bami naka pe jonga man mausman kamot kum ki kiso at kum kiso peryam kum kiso yong kum ki so ling duhur kita pun ha kisok kita mi ka per ke jonga ka deba ngabut iki jeng hikai jong pa jonga pat nang tapan bat imei pan ide bejusu ya ki darah nadu ki por khulung jonga imei je thu khana baiju wan na ka yeng ka sam bejusu darah bat nang ta ngaju shim menta bangan ai ka jeng hikai ya ki khana ki ba wan ha ka training so jan ba kumno kin sedang na ikam ibarit kumno bakin bat iki thernia kumno bakin pendan kam ya ka kot so jan kiladan ki khana ak bawa na du kaleng kan ne kari jong ka jela jong
kaba kiwan na kitan la ring o kiwan na kitan boy kiwan na kitan jantia kibalawan ban hikai hai te ding hikai iba tang ibor barit jonga ngamde ke breu badan ha ka bor soka kade tang na ke ka nei ke jonga ka bangawan ka yin ngala ban ai ki khana bat kita ki khana nata kilabun baharu kibala pli la la ki dukan hang kai hayo du ru kata kalamba amchu ai tang kita kinuksa kumno ba kinya tray ki kam kijam henry bangan ai kam ya baro kita kisamlada ki hajar mut ki bela phone yang dengan kloi bangan share ba ki kisamla ki ba dan kata kam sim ban tray ka sam kita ki ba kwa tang ya kapisa te tang kata aku awan ai khub le phi sa shisin baro kisamla ki ba sangap ya kan ni ka video jonga sa subscribe sa like dan sa share dan sa komen ru kata kalongba nan kam ai benia kunno pat kawai kakam kaba phiton ya kanu kono kasap kaba pintre nanda ai be kapang na kabanta kinu kibrio kibadan be ya kasap kapang kawai nanum laban ai ding hikai ya baro kita kikam kiba maju hikai ya kikina ha kibabun ki jaikam tentang kata publish